Mynta ka sngi ka Urban Primary Health Centre, Lum Kyrwiang, kum shi bynta ka jingleh burom ïa ka sngi kyrpang ki briew ba la heh rta, ne ka International Day of Older Person, lyngba ka National Program for Healthcare Elderly, halor ka phang Digital Equity for All Ages, ka la ai sngewbha ïa lai ngut ki riew rangbah ba la heh rta kiba dei kiba nyngkong duh ban wan shim ïa ka tika ïada na ka jingpang Covid-19. Ka Medical Officer jong kane ka jaka sumar, ka Dr. R. Passah, ka la ong ïa kane ka sngi leh burom ïa ki briew ba la palat 60 snem ka rta, bad ka jingai sngewbha ïa kine lai ngut ka long kum ka dak ka jingburom halor ka jinglong kloi jong ki ban wan shim nyngkong ïa ka tika Covid-19. La ïoh ruh ka jingkren na u President ka Seiñ Raij Jowai, u O. R. Challam, uba la ai khublei ïa ka sorkar kaba la ai ïa kane ka dawai tika sha ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingïada. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki paidbah ban wan shakhmat ban shim ïa kane ka tika, namar ka koit ka khiah dei kaba kongsan tam ha u briew. Yong i ban sngewkmen wa na liang yong ka sorkar, ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya, ka district administration, wa kane ka center da chimkhia ki kam, da pyndep ki ïa kane ka kam na bynta ka jingïada. Plus lyngba ka jingkyrchan yong ki waheh chnong waroh ki dorbar chnong ki Mawport Jowai, katkam ka feedback ba ïoh ïa na ka doktor wa kaba sngewthuh hapoh kane ka center da man ka overall 85. Kane ka sngewkmen kam ki nongshong shnong hapoh kane ka shnong Jowai. Te ka message ka kwah u ai sha ki nongshong shnong yong ka state ka yong i, yong ka ri ka yong i, kawa nyngkong nalor iba da toh da dep ïa ka vaccine. Ka jingmut yong ka, kam ong ki expert, ba toh ïoh em kita ki sipai ba u ïada ïa yong yong. Nalor iba ka immune system yong i khlem toh, plus em sa ki sipai ba u ïada ïa ka ïa khlem yong i, mani ka sait ki ïa hapoh. Katta leh hok leh sting. Jinghikai yong ka health na por sha ki por, kawa nyngkong toh ka mask man compulsory ko. Kawa ar u sait ïa ki kti yong i. Kawa le u em kata ka physical distancing na iwei ha iwei. Lada em ani ha ki public place, mhot ba kulmar sha khmut, mhot ba kulmar sha ktien, kata katkam ki jinghikai. Katba kam te khut lang ïa waroh ki khon yong ka shnong Jowai, ka Ri Jaiñtia, ka Meghalaya, ka Ri India waroh kawei, ïa kitu ki lok kiwa ym pu em u pyndep ïa ka vaccine, kiwa dang em ha pyrdi ar kti. Katba kam te ong smat u pyndep ïa ki kam, ka pisa wa kam ba ong ka khubor ba daw em ka thapit ïa ïoh lap ban u virus chong hei doh hei pran yong ki, ki wym pu em pyndep ïa ka vaccine.